Para lokani gede gajing ya tau khana sapang ko wi khana kon suet ka ba tep im ya la de tu ngi ne pi no ka ba ban long ka ban le kum ta ya kani gajing ya tau khana la shim na ka wi ka film ka ba kar teng a brand new life tu ngi ne pi no sapang kani ka film kani gede gajin hi gede khana han news nam karata ka mi ka jong ka am dan show kan kat ba dok pa jong ka dap da ka jing sneu kumen ba ok pa jong ka udang dan bat ka dang yo ban ya sar kat ba u Hakawi ka sngi ukpa jongka ulayalam ka ban pansa ka jaka jakari konsuet hakata ka sngi uklem ye thu ka shanwon yalam ka hanrewi thu ka tangba usu yalam kaya ka te hakata ka sngi ulathe ka ya uwi ke nakabanta ka sngi ba te ka jongka hadin kata ulayalam ka jakata ka jaka bari konsuet anda la jan poi hakata ka jakari konsuet ula ongi ka kade ban ler kat bari khnari ka basa hangta Baru lang roi ka kade ban ngi kat kum ka jing pha jong kita kinong punya jong kata ka jakari konsuet ti ha kata ka por ka jin hi klas new tho un sa e ka kala ong yu kwa jong ka kam kwa ban e yu ka kwa ban le ran kat bat u sistar ha kata ka por kala wan bat kala ya lam ye ki she yu unong punya jong kata ka jaka ula priang borom ye ka jin hi bat ula phai sistar pan ya lam ye ka ka kamera ba pen song ye kanare ukpa jong ke jin hi ha kata ka por ula le no Kinari hangta kelawan ban pe ka bat ku sistar kala pani tho iki phang pa jong ka jin hi ha kata ka por kala sneo si bat kala phet no kala bo dio pa jong ka ula wan biang ban ai ka juti ka jong ka bat ula i ka ha kata ka jaka ri konsuet ya kata ka jaka ri konsuet ka bala pani ai daga balang katolik hadin kata kala odi oke jong ka bat kala aishwai ka bakan bam hanre ki jin hi kam tre ban shim bat kala persang bat bentengen ka hanre kam don jing tengen Kanong pe ya kita kena kala pha lawi ki jang ka chong ka ban kaliang no da ki we han re ki jen hi kam tre hadin kata pat kala li ban re ha klau ki paro lok chong ka kala khode ka na kata ka klau bat kala ongi ka yo kan sa dai no ha ki chinem te ha kata ka por kala shim dau je bat kala brede ki si star hang ta kala wan bat kala khode ka ba kan bam ja han re ki jen hi kam tre ban mi na kata ka klau te hang ta kala e no e ka Tat hadu ka jan met kala mi no na kata ka klau kala le chi yi Anda kala poi hiying namar ba kala tangan kala waja hanre kam yo ti kala syong hangta bat kala thia no hangta sistar hakata ka pot kala wan bat kala ra ka kala pum thia ka hajing thia Anda kala kandin na ka jing thia kala yo iya ka para lok ka jong ka kidang ya le kai ti hakata ka pot kala ya haka pot step kila ai chai ki ka jin hi kam tre ban bang para lok ka jong ka sukhi kala yo iya ka ba kam tre ban bang kala ong ka wan le kum ne pat khat ba ka ni ka di kum ka yin ka jong phi wan le kum ne kum i khulung sa nge no e ka ni ka jing le ka jong phi kum ne hadin kata kala le bani kan do ba no pin ya jong kata ka jaka kala pha pho ni u cha ok pa jong ka ta no ni ya u long i ka ba dan don ban pho ni u kala ong i u ma ka kam di khun suet kata ka jaka ka de nang banda ki khna ka ba dan mi dan pa Teu long i ka kata ka jaka de tang ka banda ki khun suet kali thôi u bao pa trong ka tam su wan ban ya lam ka ya ka bat kala paro ya kitiar ka trong ka pakan lai no ula kali ka shanu kan lai han rai kam ya thôi u hakata ka sngi na mar ba la khang ya ka ket kala kiu na jrong pan lai no she ki si star hakata por kali yo ye ka bat kala pha ya ka ka sukhi kala kiu ban pan ya ka han rai kam tre ban ya na mar ba kam tre ban ya ka nong pe kala pli ka ket bat kala pha lai no ka she yin ka trong ka jin hi hakata ka por kala ya ban lai no she han rai kala pakhat arsin ka klem le no haka jan men namar ba kam yo ja show kala haban bam ka ja in khong haka sngi bo bot pat kle lam yi khna che ying mane hadin kata kanong pe ki kala khap sneu yi ka pat kala pha check up yi ka u doktor u la kali ka pitip bale pi haban chong chkane ka ka ri khun suel ka jin hi kali tho yu da ka ba ong si sen ba pa chong a le lam ya ka me na se ying ka jong e rang kat ba ri khulung jong ke khat ba ke dang ye ban ja haka we pat ka kamera Adang ngot ban rai dai khulung ban pe ji wi kho jaru la dung i dai khulung le yam klem sange khwa janga khamena bat ka khmi ka jong ka kala wan bat kala pe ba dai khulung el sha dung ha kho ja kil ka no yanga ti banga ba dung ya dai khulung ba kil ong ro yanga dai khulung ila jan yam de na ma ka jing le ka jong a taw doktor ul sniu san e ka ba ul ong ka pi mut ba ik pa jong pi ila wan pu yi pi chkan ni ka jaka ni na ka ta ka da Baru long ika bok pa trong pi wa ban chong pi hang ne di na ma ke jing ba hadin kata ke lesan duri ka
Hakawit pat kasni ka suki pat ka kliya iya ibe isim ibahap ita isim idang im kila raya ta isim ban sumari I la lechim ye kajing bang bat kila ai jing bam ye Hakawit kasni dan armut kisitanga kibom dan kon kikwa ban ri hakawit khana kung kun la jong I hakata kasni hakata kachakari kun suet baro kita khana hangta kila puni thu yalade ya karteng ka jongki bat ya karta ka jongki kan ba ka jin hi kam tre ban ye thu yalade ka don ha ka jing snyo si Hakawit pat kasni kiliya I idai sim jongki baki sumar ilayam ti kila litem no I Hadin kata kita ki priu ka bakwa kun kila kali ka jin hi bat kila phai ka bat ye thu khana sapang ka jongka han rei ka jin hi kam tre ban kren ni ki wat tang chicken tin ro Hadin kata ka para lok ka jongka kala ong ka bale pim kren ni ki tang chicken tin ro han rei ka jin hi kam ju ba ka bat kala ong ka jin hi kita ki priu ka bawan chngoi ki de namar ba ki I ki wan chngoi ki khi ka para lok ka jongka kala hikaya ka kung no ban kho ban kren ha tin pram Haka jan me kala shong sa ba ka sister kala wan bat kala kali ka phi ap ayu hang nei bat kala pha le ka si ti haka ta ka met kam yo thia kala khat ba kadang khmi le ti yaw ka pa jong ka ba un wan cha we ka haka post step kala le cha khala kala ti ya ka thliu ka para lok ka jong ka ka suki kala wan bat kala yi so I ka kan sami no na ka ta ka yin kam sa show Hakata ka jing le ka jong ka kala kren ni khadu ya ka bat kala ruai khadu ya ka na ka mata ka jong ka Haka jan me ka jin hi kala par khadyo ka pa jong ka kala kwa ban kren yu ti kala le bani kando bat u tau nong phni ai kala pha pho ni u han deu lao ni ka ba u la de ye thui ka ba dan nam bar pho ni u ti kali thu yu ba ka ti ye ka yin ka jong ke hang ta kali thu yu ya ka chaka sa ka jong ke bat kala kar pa yu ban wat ya ka pa jong ka Hadin kata sister kala ai tiar ye le kai kita khana baro kita khana anda kala snyo kamen ba ki yo ka tiar ye le kai lain no tang de jin hi ka sister kala ai ka ya kata ka tiar kala shin bat kala bread kata ka tiar ka jin hi ka dang don ha ka jing bitar kala tar lang khol khai ya kata ka khun ban riu ka jong ka bat kala ka ne ro na ki para lok ka jong ka bat kala tar lang khol lang khai ka para lok ka jong ka ha kata ka por kala snyo bitar bat kala hodi ka nok pi ka jong ke kata ka nok pi ka jong ke kala snyo bitar ka kala thap ka bat kala ta ni ka kala pha shim ya tau de kala phai ka jin hi ka cho ha kata ka jai ne aba ka don ka jing bitar ka jin hi ha kata ka por kala shim bat kala cho kata ka jai ne kan ba ka dak cho hang ta ka si start kala wan bat kala khodi ka kala phai ka ba kan le kan do bat u nong pin ya jom kata ka jakari khun swet tau pru li thui ka u long ka ngala de wat ya pa chong pi ha ke yin ka chong pi han re ngam lap yu ngala kali na ki para mar chan pi le thui nga pa chong pi u klem sa so ha kata ka yin ka chong pi la don da ki we pat ki pi ku basa kim tip chano u le sa baru long roi ka klen no ya ka bala le pa chong pi un wan show ban chao yu pi salisa no bat kita ki pi ki bakwa ban ri ban sumari pi kum ki ba hai yin ha sem ka chong pi Haka jan met kala perkhat snyo si am don show ki bala ban ai jing tengen ka lain no tang ki mi ki ba anda kliyo I ya ka jing le kai jong ki para lok ka jong ka kala lek tini ki ta ki kot ki jong ki pat kala bret hang ta kala ong ki ka ni ka jing thol pa ka jong pi ka de ki jing thol pa lam ler Haka post step down step kala le chakata ka khlao ba step ya isim jong ki kala kan ria I ta isim bat kala ti ka thliu hang ta ba kala pang kre ya la ka jikim hakata ka thliu hang ta kala ti ka thliu anda kala thai kala sange no anda la de ka por bang kita ki priu kila ai chai ki ka jing hi kam thre ban bang Hadin kata kita khana kalwan khodi ki sister ban pi ka jin hi ki ong ba ka don ka jing pang kata sister kalwan ban pi ka kal kata ka met ka jong ka bat kala ong ka ban ya lam no ka sati doktor ka jin hi kala ong ka em om le kadang kwa ban thia no ti ha kata ka por kata sister kala le no kita sister ki le lam ni khna se ying mane ban le jing se Hakata ka por ka jin hi kala pi ki na ka jing khangi Hadin kata kala le pi sabaro ki kamera Anda kaliyo iba am don briu show ti hakata ka por kala le no kata ka jaka ba kala dapti hang ta kala hiar hakata ka thliu bat kala perkhat Hadin ka tu kan ni por kala kut jimot ban tung kun no ya la ka jingim hakata ka thliu kala tab ya la de ka khan deu hakata ka thliu Hadin ka tu kan ni por na mar ba kamla sha kala khi na kata ka thliu Hadin kata ka jing le ka jong ka jin hi kala ba na mar ba ka jing tmu ka jong ka ban pediap ya la de haba ubleu la ai ngi ban im ha ka ni ka parthi tang chi si kala snyu pap chi sha ya kata ka jing le ka jong ka nong pan ya jong ka jakari kun suat
Ula kwa ban IT no ya kajin hi sa kita ki briu ke bakwa ban riban sumare ka ti ula pan hi ka ya kita ki dur jong kita ki briu badul kali ka kum no pi perkan kajin hi ka long o ngali itamen ba ya kini ki briu ti ula ong ka la da ki tamen ro ki sumar hoke pi kum ka khun la jong kajin hi na mar ba ka kwa ban sa ba ki kimi ki pa ka jong ka kum ta ka la tre no ban le sa no bat kita ki briu bala da kim di ki kimi ki pa trai ka jong ka ro ti ka ta ka sngi ka dong pe ka jong ki la pung khre ka ba kan le no ashwa ba kan le no ka pha ro wai ka ye ka jing ro wai ba khan do ka jong ka kajin hi ka la wai ka jing ro wai ka ba ong pin ti pha do ka no nga i je pi anda ki sngi ka la le no ha ka wi ka sngi hang ta pin sababe ba pin sa jaw on mat no Hadin kata kila pelong ya kecing sondor haswa pakan leit no bat kila ruai ro ya kecing ruai ai ku beli kado ika anda lecan kut kata kecing ruai ke jongki kecing hi kila leit no sya kita ki beriu ki ban ribat sumareka anda kila poh ha ke airport kila syong ha ka plane li i hang ta ya ki kena ba dan rengkat bat ki kimi pa ke jongki ti hang ta kila perkat bat kila kemau ya ku pa jongka Satang kecing perkat bat kecing kemau kami yo syo bani kendo badu Hadin makalahian na ka aeroplane kita ki beriu kita ngapi ka airport anda kalai kendo bat ki kalalay no bansa bat ki bakin long no kup ki kwi pa ka jongka ti ke ni ka fling kalkun no hang ne para lo ka shwa bangan bakko di kani ko video kani nga kwa ban ong ipi ha ka jing imi jongi ki video hamala i we pi we ham tam ha ka jing im khana kam sim ko jongi kap kwa ban ye jingai ne ka kimi ki pa de tang ma ki bala ban ai ka jing tungen ba de ka jing ik ba shisha bat ka nero nga kwa ban ong haba phi kano ya kano ka jing pan snyo si ka ba pan snyo si bat ka ba pan mong e ka man sem ka jong pe wat om kwa ban shim ya la ka jing im na mar ba ni im ha ka ni ka parthe tang chi se ba u ble u la ai ngi la dang im nang ban i jala de bat ya la ka jing im man toy ayu ngin i je ki we ti tang ka ni para lok la da bis nyo tan na de ka ni ka video snyo ba like share ban subscribe ngin share sem pat ha ka we pat video ku ble shi bo